Hakanegi Ukrish Bakhuid Tongin Duwai Nagabinda Shailang Kongs Do Badon Hapadeng Jimpang Jing Shitam Duwai Nagabinda Bulbet Anthony Jerwa Badega Sngi Ka Jongi Mendaga Sngi Duwai Nagabinda Bai Yai Ba Tilang Renja Menyaga Jinkoi Jinkia Berlaispa Laitïa. Wan baroko and men go para. Wan yaro jingi se na jingha. Sngi ya Jisu Nagabinda Kaniga step Ba Kabor Jisu Kanang Traikam Halo Jungi Vai Pai Vai Nginangai Tikar Pang Yagijingang Nur Jungi Baro Bau Jisun Pinseizo Yagijing Tumu Jungi Kajing Don Kam Jungi Nginaiti Yakilonging Long Sem Jungi Kam Kerpang Mintagas Ngi Kadba Ni Puson Halor Kelonging Long Sem Hagijim Pule Baro Ni bandra ya bahar ke jingang nur jangi ke jing sausi jangi jing jinjar jangi. Ni duai kam kar pangru nagabinda ka mega Bible convention. Ni duai nagabinda ka sngi ka balait naga jing slap ba utrayun pinderkyang ya kanega mariang. Knamba bun ngut ki ba trang banwan kindup ya banwan shimenda. Ni duai ru nagabinda brother Sajid unangyala palemba jangu bun gibrik ni madi Jisu Barga Jinkoi Jinkya met Barmensia. Ha Kerteng Upa Badukon Badumensiam Bakhuid Amen. Kajinga E Jungo Trai Jungi Jesus Christ Barka Jingi Jungo Blay Lem Barka Jinga Silak Jungo Mensiam Bakhuid Kindon Renkad Bat Pi Barra Kohimen Kopara Tongin Sangeshi Por Ben Kusalai Halaki Pop Barro Ki Bangilale Kam dame ke pop ke bangila le persha e ka suk ka sign but ka jingatli jongi inga sem le se na mar ka jing saron jongi na mar ka ki jing thala jongi bon sin ngi pincha buram yala ka jongi inga sem na mar man ki inga sem kalonga sign dur but ka jing kwa jongu blai ma man ki inga sem ngi de ben yo mar ya Jisu but bon sin ngi bujingai u Jisu na ka jingim chongi ngila kran bain ngila tarais niu ngila artatin but ngila lebun ki kam auria ka ba pensausi ya ka saindur jongo balai ka saindur Bakhuid jongo balai idwai na gabinda ki kon ki tigi jongi lese ngem shimla sumar bha ye ki kumpangi deben sumar pigi kimi ki pa duai panmap na gabinda ki por baro pim shimla ai nuksa babha Bante ya ki yingka sem babha ha ka jingim champi. Duai na kabinda ka jing map ka jong utrai. Ba pindup la ben kintiu burom ya ka longing long sem.
nama ngi baharo ngi im hala haki inga sem jongi kralam ki inga sem ngim don jingi to kabor jisu kanapin kuid yang iminta jisu be id map yangi sait kuid yangi dakas nampa kardor jame kumjur yaki inga sem jongi yaki bayid batoin jongi habang ilale popper sha yaki bayid batoin jongi ngilale popper sha yame nga pala how play badan por baba padha pi ko himmen ko para bangalale pop shibun daki jim parkhat daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle palat jonga daki jingle palat jonga daka jingle palat bakrab jonga na markata na karpad ya Maria Bakhuid kabay isa katay suti ya kiangel bad kiri kui bad ya pi ko himmen ko para banduay na gabinda jonga how try uplay jongin ublay badon bor baro ni sene yangi badandala map ike pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jekut amen can not go play his nginya duwai ngi duwai naga benda ka sukka sain haga parte ngiai beteng ben duwai naga benda kari Israel bad naga benda baru kiri ba marjan ba kabor jungu ble kan wan ra jingsu haga taka tain barokawai ngi duwai ru naga benda kibriyo ki ba jingjar hagini gi por namar ka jing slap ba utrai unang isune ya barok inong rep iduairu
Nagabinda, kiba pangi beshitam, kiba tiaha ki hospital, kiba karpadi yang iban duai nagabinda jogi, iban rai kiba harus au jisuminda, bakin dup ya mad ya kabor ba perlajung utrai, hakamet kapar jogi. Iduai nagabinda ki longing long sem jogi, bakan don ke jingsuk haki inga sem, hapadeng kimi ki pa bat ki kon gikti barro, ba kinang pinseizo ya ke jingi utrai, haka nuksa ba bahajongki. Niduay nagabinda kami ka Bible Convention, nagabinda o brother, uban sa wanyala, pariyalam yung isya ka jing duway, ba kinigisngi, kilonggisngi, balait na jing shit, jing slap baro, ba kibriyo kinyo ban van bunmod, ban snap ya kaktino try. Koblay ba bor baro ba im junam, uba haka jingid baslay jame me palat liam ban iyak ki jing dawa bat ka jingang nod jong kito ki bakar padi me to te kar hai halo jangi ya ga jingis ne jame ba men map ya kaba ka jingat te blem kati but me men ai ya kaba ka jing dawa kam nod ban pan da utrai jangi Jesus Christ kun jame uba im bat sensha renkat bat me Haga jingelang kawe jungamen siyam Bakhuid ublay junam la junam. Amen. Kajing puli naga kitab Genesis. Kalanong kabaar kadkot katpra terter hadu arposau. Te utrai ublay ulaong. Kam long kababha ba ubreu un im marwe. Ngan saay nong yarap ba yadei na kapenta chong u. Kumta utrai blay ula thau na ka khandau ya kenjam rat baro jong kalum kawa bat ya ki kenja sim baro kiba asui. Bat ula wan lam yaki shau breu ba un pej en ai kerteng ayu yaki te kumta kano ka kerteng bau breu lakhot ya uno ujinthau ba im kata kalong ka kerteng jong u breu la ai kerteng yaki jinri baro yaki sim kasuny bad yaki mrat baro jong kalum kawa henrei ubreu shep Nrei ya ubreu pat sham nong yarab badai badu. Kumta utrai ublay ula penyo thia jelang ya ubreu. Bat katba udang yo thia ula sei kawe kasing krung jong u bat ula pendap yaka jaka jongka da kado. Kasing krung kaba utrai ublay ula sei na ubreu ula penlong kabreu bat ula wanlam yaka sha ubreu hang ta ubreu ula ong kane khaddu kalong kasing na kising jonga bat kado na kado jonga en sakhot yaka kabreu na ba lasei yaka na ubreu namar kata ubreu un ino yala ukpa bat yala kakmi bat un sno bat la katengah kumta kin kelalong kawe kado kaktin utrai Sam cispa rupra nomor praspa sakulai
chatting you try utabaya yakin ti jamu kumnikar kuyu brim batin you try nasiyan baroshita under kuyamin sulang ubrim uba chatting you try utabaya yakin ti jamu But men yo ikikum kun chong min to men sukha ka Jesu ka Jerusalem sulam ubrim uba chatting you try utabaya yakin ti jamu Kacing pulih nak kasih syaki Hebrew. Ko para ngi bayau Jisu ya uba na kabenta kendiat pon lapen long kam po banyak ki angan. Lapen pong pangsengan da kana bat kaburam namar kacing sya stem hadu kacing yam. Bakumta da kacing ai ublay unmat ya kacing yam na kabenta ukun bendriu baro. Namar kalong kapadai ya uta ubala na kabenta jong bada ubaki ki baro kilong haba wan ya lambun ba kikun sa kaburam un penlong ya nong ya lam jong kacing penem jong ki ubajanai ning ba kacing sa stem namar uta ubapen kentang bad ya kita ki ban sa pen kentang baro ki don kaju uju upa namar kata uble ran ban khot Eki kipara Kaktian jong try Isango ya blay Hallelujah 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 Các tin trong mê có lòng cả chính sĩ xa của try Open kentang yang haka jing sisya Haleluya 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 Utrai undon reng kad bat pim kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Markus Kaburam hame katrai ki Parisi kilawan bad ban tinju ya Jesu kila kli hato kabit ya ubriu baun pelait yala katinga ula jubab yaki Moses ula hukum ayu yapi kila ong Moses ula sha ya ubriu banto ya ka kot ya pelait bad ban pa no ya ka tenga Henry Jesu la ong haki namar ka jinge donu jambi ula to hapi ya kane ka hukum Henry nadu bastang ka parte ublay ula tao yaki shinrang bat kinde ti nakane ka daw ubriun ino yala upa bad yala ka kami badun yaso bala ka tengah bad ki arngut kinyalang kawe ka do Kumda Kim Long Shu ar Henry Kawe Kado Namar kata Ya kata kaba uble ula pinya solang Ubriyu umde ban pinya kalad Yanda kila ya don hapo ying Kisinran kila kili biang yawu Syapang kane kakam Te ula ong haki Uno ubriyu uba pelait yala katengah Badu shim tengah dah kawai pat uklim persya ialah ke tengah. Balada kano kaburiu kapelait ialah utengah. Bad ka shim tengah
da uwe pat ka claim ki brio kila wan yalam yaki kina shau knamba un kata yaki henry yesenran kila mai yaki haba ujisu ula yoi yakata ula dom badula ang halage senran sha baki kinarit kinwanshanga wat kang yaki namar ka hima ubale kade ya kumkine sishanga ong happy bajaru bampidiang ya ka hima ubale kum ukin arit unam yo rung haka nangda ula kudup yaki kina halaka sangdi badula kerku yaki da kababu yala kikti halo junkie ka gospel jong utrai Kazira ya mega Chris. ko himen ke para bayit ha utrai Jesus Christ minda kasngi ke jimpuson halor ke tinu bale khalong halor ka jinkordor but ka saindur jongo bale halor manlaki yingasem kaktinu bale ka kadau hangi ba uble udon ka jimmut ka batkam kerpang nagabenda manlaki longing longsem manlaki longing longsem kadon haka donur jongobale naka jingsle ka donur jongobale naka jingid bapalat ubale ulatau ya ubriu bad kabriu badu lakwa babaro kinialong kawe kiniatali haki ingasem namar kalam ke ingasem kalam ke jingatali upa bad ka kami ke ingasem kanum roy ke jait benrio kanum roy lada ngi yo iya ke jimbun paid haka parte menda kade namar ka saindur jongo bale haba we buryo bat kawai ka buryo kila yarai ban yalong kawai haka ba kaletlut ya ke jingya per kabadon hapadeng jongi ujisu u caught u wearing lemba ka gospel bangide ban penne but kindiu ya ka jingid haka jingem jongi katshaba omdon ka jingid u bale katshaba omdon ka jinglong u bale handa kadon ka jingjot handa kadon ka jingya pai handa kadon ka jingya kajia handa kadon ka jingya per jimmot bon sin ladang pe saudong jongi nios ngo shapangi kana jongi inga sem kila jot nios ngo shapangi buryu ki ba shong klim nios ngo shapangi kun ki ba kala long ki kun sweat nios ngo shapangi longome longopa ki ino ye ki kun nagabinda ka jingsno ba jonga parte nios ngo shapangi inga sem kila jaburam namar kila kalat yakane ka saindur jongo bale haka jingim chunky tengide ban longi bas ngo barabor habangi puson shapangi inga sem namar ni baro ni don haka jingmot kaba kerpang jongo bale haba piki longomi longopa pi puson shapangi inga sem pide ban ngokumen namar bale pilong ki bayi jongo bale namar ubale ukod uwer ya manla paiwe piki longomi longopa banya trailang bat ka saindur jongo bale ban pinroy ya kaparte nakataka daw ko himmen ko para habangila yusno naka kitab Genesis kumno ubale ula angnod kumno ubale ula trang kumno ubale ula mudur ban taw ya ubriyu kumno ubale ula yo i yaka jingsno marwe jongo ubale upe yaka jinglong jongi ive pa ive ubale uyo i lord yaka jingso si jongi ubale uyo i ju lord yaka jimpar ka jongi ubale uyo i lord yaka lawe jongi haba ubale ula pe dia u adam ula yo i ba udang marwe ubale shwa ba u adam ula snow ba udang marwe manobala yo i ningkong yaka jinglong marwe jongu
Mano ba yo I ningkong ya ka jing kwa jongu hapo jongu bade ublay. Shwa bangin sngo kano ka jing sngo ko himen ko parakin mau. Ublay ule yo I lupa ya ka jing kwa jongi. Ublay yo I lupa ya ka jing parkha jongi. Ublay yo I lupa ya ka jing don kam jongi. Tang ka wengi don kam. Bandon ka mensiam banyat trelang badu blay. Tang kaning don kam ha ka jingim jongi. Ban teya ki ingasem, ban penbaya ki ingasem. Kongu ya ublay, ya ringkat badu, bad ma upat un penbiang na dong shadong kabangi don kam ha ka jingim jongi. Kane kalanga kubor kabangi dang yusno na ka Genesis. Naka bastang jangga parte ublay ula angnur palad ula saindur ya ki ingasem. Haba pi ki bas ngap iya nga. Pideben sngavutu baka boru ublay ka trekam man ka por ha ka jingim jompi. Ka jingdon ublay ka don ha malla ki ingasem. Haba ngim sngavutu ya kane ka jingdon ublay ha ka jingim jongi. Ha ki ingasem jongi. Ngipin kalat naka jingir do blay kumba ujisu ong ublay ula saindur ba ushinrang bat kende kide mallong kawai bat kane kade ka jingkwa jong oblay henre lada uno uburyo kano kaburyo balong ka daw ban penkalat ya kane ka saindur jong oblay kaya ka ban sajya ha ka donur jong oblay ngi pensausi ya ublay man ki jimpalay tengah namar kano ka daw ka pensau si palat ya ublay ban ya kita ki beriu arngot bonsin ngiyos no siapang ki jimpalay tengah kamdam lele hakane ka por hakane ka jukka ba menda bon ki shikurim kirai ban ya pelai tengah namar kim ya dejimot namar ba kim shem ka jingid batikena jongo bale ha ka jingim chonki henre pidi ban sautu shisin la penkantang ya ka jingid jompi da ka sacrament pimdeshu arngod pilong kawai namar piwan rong ha kane ka jinglong kabayar jongo bale kaba kendup yangi banlong ki kon jango bale bad ki manla ki ingasem balate bala pinwan dur namar kane ka jutang jong ka jingid ha kaba uwe shinrang bad ka uwe ka kende kelate kaba mod ka jingim jong ki kalong ka jingid u bale ka ingasem jong ki ka janai bad ka penjanai da kane ka jingid jong ka baneng shisin la penjanai da ka jingid jong o bale ngimla shu ban katha ya ka burom jong o bale shisin bang yopdiang ya ka sacrament jingkante korem kayinga sen kamde shu jompi kayinga sen kan kallalong ka jong o bale ladangi kata ya kata ka burom bat ka jingid bat ka jingkoi jongo bale namar kano ka daw barit ka bami ha ka donut ha ka mensiam jongi ka kata shi sondon ya ka burom jongo bale na kata ka daw na ka shiti jo shiti sha ki hebrew ngiyos ngo ujisu ula wanra ya ka burom ha kane ka parte haba ula pendrit yalade ha ka jinglong ubriu haba ula shim ya ka dur ka dar jong ubriu ban shongsa batngi ula pinpo yalade kampo ban ya ki angel ban penjanai ya ka jingim jong ubriu ublay udon tang kawe ka jingkwa halor ka parte kalong kane ban penjanai ya ka jingim brio bad kumno ublay penjanai ka jingim brio kade lemba ki ingasem namar lada omdon ki ingasem omdon kon lada omdon ki ingasem badap daga jingsuk omdon ka dur ka daru blay ngin kalalong dujok pinban haba omdon jingid haba omdon jingkoid haba omdon jingyateli haba omdon ka mensiam banyam map ngi pelong ya ki ingasem kumno pad ngi pelong ki ingasem kum dujok kalas kan stang banya serim bad ka dujok
Haba don bon ki jinghuri hura haki ingasem ngi pinsniu dur ya ki ingasem ngi pinsniu dur ya ka beneng ngi pinsniu dur ya ka sain dur jongo bole ngi pinja klia penban ya ka jingkuid ka ba uble ulabu haka donur haka mensiam jom man paiwe ki balong ka dakot jong ka ingasem ka ba mod ki kemi ki pa rengkat bat ki kon nius ngoron aka gospel ni don ro ki kon ki long ki so jong ka jingido bale ka ba pinwan dur hangi namar ka jingid ubale ka roy hapo uwe ubriu ka we ka briu lada klam roy kane ka jingid hapo jongi kin perkat yalade ki kwan yalade kata ka jingkwan yalade shimet ka jingkwan yalade shimet ka kan kalalong ka jing auria bat ka jing barai pinpan Henry ka jingkwa jongu bole haba kastang ban trekam kata ka jinglong jongki kan kalalong ka jingid ka bajanai bat ha kata ka jingid ki kimi ki pa ki pidiang ye ki kon haba om don jingid bole ki kimi ki pa ki shikurim ki kindai ya ki kon nagataka daw minda ladangi peit habon ki new generation ki ingasem ni ong new generation ingasem kim treshu banya trelang badu bele kumpa ki kimi ki patmen ki laya trelang badu bele ha ki new generation ingasem ki kwan yalade ki kwan pisa ki kwan comfort kikwan ya ka pleasure ya ka jing snowba kikwan ya ka jing light luit haba la sas sha sen shar da kum kini ka jing long kaya ka bak jia ki kinyot ya ka sain dur jongo bale ki kentai ya ka sain dur jongo bale ki kentai ya ki kon bad ki snow ki kwa snow light luit ki benchet ya ki kamaram shashiliang ujisu lele kumno ula shashitom ban kindiu burom ya man pa iway ban job ha ka jingem jongi ban longi ba yo burom na ubale ngide ban yai lempa ka jing shashitom haba uppa bat ka kami kiya menjur ban yai lemba ka jing shashitom war lada ki don ki jing duk ki daw jong ka jing duk babun jai ki kermen ki shania ki aiti tilli tillan ha ubale da ka ba kermen ya ubale ula jid ya ubale ubala penkantang unang ruban peit ya ka jingdon kam jong ki ingasem hangda ka bor ubale kan trekam hangda ka burom ubale kan man hiar bad lemba ka jing shashitam ubale un kindi burom mallaki ingasem nagataka daw ko himen ko para habangi puson halor ki ingasem ngidi ben soto kadelemba ka jingkongo kadelemba ka jingai tilud iveya ivepa hakane ka sain dur jongo bale ngi kindi burom obale man ki ingasem kideben kindi burom ya obale man ki ingasem bade ben treshitom ban penne ya ka burom obale hakata ki ingasem ka burom obale kan roy stet habangi don ki kun haba don ki kun ki ba shashkor ya ka sur jongo bale haba itu haba snautu haba ki snautu ya ka sur jongo bale kumno kila ban snautu ya ka sur jongo bale kade lemba kimi ki pa ki ba riu bale lemba ki kimi ki pa ki ba kuid ha ka mensiam lemba kimi ki pa ki ba ya trelang bado bale what happened ki jingshitam babun jai hangda ubale unkin di boram Badu Jisu kran shai kadar ngimde bandon kano kadaw ban pinja buram iau. Ngimde bandon kano kadaw ban pensausi ya ubale. Ngimde ban sha kino ki jimlin basiniyo ban rum haki ingasem jongi balong kadaw ban pelai tengah. Ngide ban wad barobor ya kidaw ba penyeso yangi. Ngimde ben wad ya kidaw ba pen khalad yangi ngimde ben wad ya kidaw ba pen chot yangi henre ngide ben wad ya kidaw ba te yangi
te biang yangi rengkat badu jisu rengkat bad kamet bamayan jongu kris kalong ro ka balang malaki hingga sem kadon ka jingket keli ha ka balang malaki hingga sem kadon ka jingket keli ha ke dekot syaka dekot bamayan jongu kris namar manga ban mapi ngilong gi dekot jong kamet bamayan jongu kris habangi ni wad kano kalindi kendriang kaba pinwad yang iya ka jingsno ba jong ka perte ni pentingit ya ka met bamayan jongu kris piki kimiki pa piki longo pa piki kon samla pide ben kitkli ya ka ne ka kamera pidon ka jingkit kli ka bakya halo jampi pidon ka linkor ka bakya halo jampi ban ba rengkat badu jisu habapi ba ya ke lingkor rengkat badu jisu ke lingkor jampi kan kerlalam ke besting bad basuk habapi ba ya ke lingkor kalam ke jingkongu ujisu kalam ke jingaiti ha ujisu ke lingkor jampi kan kerlalam ki bakiatam ha ke jingem jampi ai ba ujisu unang kerko yapi ujisu unang shimdi pura yapi ujisu unang penkantang yapi ujisu unang pensle yapi ba pelong shisha ki kun ba seizo ha ka jingem jampi ko himmen ko para tongin duai ha ka ne ka por da ka bas nongo ya ujisu naga binda ki ingasem ni duai naga binda ka jimpar sa jung men siam Bakhuid ha ka jingem jangi ni duai naga binda ka jimpen sle jung men siam Bakhuid halor ki ingasem jangi ni nang nongo ya ujisu naga binda ki bayid ba toin jangi piki kimiki pa pi snap yanga snongo nagabenda upa snongo nagabenda ka kami snongo nagabenda ki kon balaka lemba ka jingya trailang jambi piru pilom batte yakabening lemba ka jingsha shitom jambi lada don kano ka jingvit ha ka jingem jambi piki bas ngap yanga IT hau jisu ya kita ki jingtut ya kita ki jing sosi ya kita ki dau jang ka jingchot krampa ujisu ulaban te biang yapi sashasin halor jangu halor ka met bamayan jangu kanamba ka yinga sem jampi kalong kum ka yinga sem han nasrat badap da ka jingid uble ko jisu be karku kardo yangi baro kibas ngap ya ka tino bale kiba pinbriang ya ka tino bale kiba shimkia ya ka tino bale ha ka jingim janki baro kiba duai ha ka ne ka kelipman kinangyo ya ka jinga ya ka jingarku halo janki ba baro ki ingasem kin kalalong ki ingasem ki Bakhuid ha ka jingim janki ha ki ingasem janki ha ki kamgi jam janki enyaro ya utrai Jesus Christ ko himen ko para tongin playa ka jingait ka jungi bangin ang karpadi av jisu banam pen roy yang iway pa iway kata ka jingkwa banya trailang ban ka balang bad ki inga sem jungi ai span rupuai Amen.
tongin pai shau trai uble ubadap daga jingis ne yangi babaro mangi ginyo jingar ko ka jinga e halo jangi halar ki inga sem jangi halar ka balang baro ka we daga jings ngaurit men siam tongin karpad hakama tu trai ba undup pindap shoin ya ka jingim jangi ya ka donu jangi daga jinga e janga bane Nakabantao pa Bakhuid jungi Bishop jungi kilingdo bat katekis bekinyale kat bala ban penlong king kisem Kristan basisha padeng kibreu bala pen kamti jing suma sukher jungi ngi karpa de me ko trai nakabanta kanne karpe Kristan jungi bakito ki bala shong kurim kisngo thu yala ka kamram jungi bakinyai em hakajing suk paramaki ngi karpa de me ko trai nakabantai samla kan the basin rang jungi bakin penlong ya ka yeng ka sem bathmai jungi katkum ka sandur jong ublei ngi karpa de me ko trai nakabantai yeng kisam balapra bau trai unis nei kimi pa balaklat bajaki konikti jongi ngi karpa de me ko trai nakabanta giyeng kisem Kristan baro bekidon barabor ya ukris agiyeng kisem joki lingba gajing duai gajing Kristan gajongki ngi karpa de me ko trai ablei ko pangis ngongo yame bamela tau yangi padmela bu yangi haki inga sem padmela pengantang yaka pidiang ko trai yagi jingkar pa jangi naga binda ki himmen ki para jangi ki batrai shitam ki bashashitam halake jangi inga sem rangat bat ki kun men ken dia buram ki baro lemba ka jingis ne jame kramba lemba ka jingai sha jangi kindup wanra ya ka buram ha kane ka parte bat ka balang ipan ya kane dau Chris utrai jangim Amen. Laitïa prapuai. ya duai ko himen ko para baga jengkiria jonga bajampi kallong ka bapriang hun hau blei upa badon bor barom Thohdieng ko trai ngikar part ya ke jingkinia ki ba mamehi melatseng labu daki hukum jame but daki ni ki jimaya Bakhuid ya ki bangiterwa kum ga jingshakri bade hok jangi tosngau sene ban pende pura hangi
ya ka jimpen kuit jang ka jing sius pa jame da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengkat bat pim to kentiu ya la ki donut tongin aingu ya utrai uble jangim da shisha kalong ka bashong hot bat ka bade kadai ti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko ble badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi Jesus Christ nama da ka jingka yawu wala pintim mai ya ka jinglom bruyu barim ba da ka jingsha shitom jangu wala pindam no ya ke pop jangi da ka jimmi pa jangu na ki baya wala pli ya ka lindi shaga jingim bam jikut ba da ka ba ukyu shame kopa wala pli wang ya ki kardop ka bening ba namar kata rengat bat ka kinhon jagi angel bat ki rikoi ngirwa ya ka jingwa ya ro ya me ba ngi pen bana kalem sangem Bakhuid, Usim dan baru lagi Leng bat bertegi arwailah Kajing ya Rosana Rosana syajong tam tongin yamad ya ka jingkoit saudang jangi tongin yamad ya ka jingkoit hapo jangi kadba ngilarwai ya ka jingruai uzana burom ya uble ubadon hapadeng jangi lemba kane ka jing yamad tongin trang ya umensiam Bakhuid halo jangi halor ki inga sem jangi hapo ki inga sem jangi halor ki bayid batoin jangi ai ba ka bor janga jingkoit kanang yai sen sharia barro inang IT lada don kino ki de kot jangi inga sem bala jingai na kanega jingkoi do play bakin wan pai no bakin pediang biang kanega jingkot jango play ben imkoid ai jisu unang kodup yang i vai pai vai minda kat bangi duai naga binda ga jimpen karla ya upo bat ka wain shaka met bat ka snam jango baba ramangi ini alam kawe bat ka met bamayan jangu Chris lemba umen siem Bakhuid dashisha melong Bakhuid kotrai katamay jang ka jingkoid barrom namar katangi karpadiame to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa ye umen siem jame kum ka umje halo janki bakin kerlalong yangi kamet bakas nam jangotrai jangi o Jesus Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngabha ulapdiang ya ka jingsha shitom ulashem ya uppo badda kabaingo yame ulakdia yavu badula ai halake senran u Toshim batobam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya kaba enaiti naga benda jumpi Hakaju kerukam enda lala ya bam ulashim ya kakuri
Bada ka baingu biang yame ula ayaka hala ki senran u om. Toshim batodi na kane pihi baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga. Janga jutang batte mai bad bam jikut. Ya ka bayan pen me naga benda jumpi. Ba naga benda ki babon. Naga benda ka jimap ya ki pop. Tole ya kane ban kan mau iangam. Kosnam bakardor jango Chris. To pen koi diangi. Pen koi ya ki men siam hadim pen koi. Pen koi pen kia ya ki bapang gi bashitam bara. Ya da yang inau bamen na ki kalam. Ka jimmaya jongka jinget. Namar kata, ngi ki bapen menda ya ka jingia barga jimmi pa jungu. Ngi tarwa hame ko trayo po janga jingim, barya ka kuri janga jimpenim. Ngi da aingu aidem, namar mela new yangi ki babit, ban yang hakama jome barban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadia me, bangi ki bayo benda hakamet barga snam ukris, ngilong ki bela penyatali kawe, da umen siyem Bakhuid. Takin mau ko traya kabalang jome, kabala priang hasatala kaparte, but to penjana yaka haka jingin, renkat bado Francis upa Bakhuid jangi, Wilbert Marwenu Bishop jangi, but baru ki lingdo but kiriniam. Takin mau lemroi ki himmen ki parashin rang but kinde, ki bela yutia daka bakermen yaga jimmi pa, but ya baru ki bela klat no haka jingisne jame, Thohdieng yaki shaga jingshai ka kama jame. To isne yangi baharangi karpadia me. Barengkat bat kamaria teisoti Bakhuid, kakame jango bale, u Joso Bakhuid kurim janga, ki apostol Bakhuid, u Francis disease Bakhuid, but baharu ki rikuid, ki bala pensomaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit, ban yo bintalem haga jingim bam jekut, but banginira, but pendon buram me, da ukun jame, u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu, kanlong hamay ublay upa badon board, haka jingelong kawe jung men sim Bakhuid, barro kaburom bad ka jingero, junom la junom. Amen. Ko himmen ko paratong induwai da ka jingate, kumpaw Jesu laki kayangi, iwan rai ka jingang nur jungi barro, ni duwai nagabinda, kiinga sem bala jot bala pra. Don buon ki himmen ki para jangi ki balong ke daw ban pinchot ya ka sukka sain jangi inga sem don ki inga sem bara basyong ha ka kinram na mar ka jimbuai tanglang jongupa bar ka jimbam ya sngotulang bat kimi kipa bat don ro ki kun ki bangop ha ki jingdi drak bat kiwe ki jing sinio ni wan rai ki baro bau jisu unangi sine ya baro ki inga sem kumjuru ya ki inga sem jangi vai pa iwai ni duairu nagabinta ke jingkoi jingkia jongi bayil batoin don ki inga sen ki basonsi ki basno do jingkarmen namar ki bayil batoin jongi ki pang ki shitam don ki bapelod ya ki pisa ka tengka ha ka ben sumar ya ki ni ai tiro ya parro ki jingkol mar janga parte menda bangin don jingsuk ni duai nagabinta ki nompop pakin kala ka bamot ni duai nagabinta ka mega bible convention ba ka bor jesu nampau ha ki brio barro bat kam dame ni duai bautrai un isne yangi padun pensange ya slap ba bara ki brio ki bawan kini ashimenda shirhem kopa jangim kamaning kamang ka Bakhuid berteng jome
kan main ke hima jame ka long ka mon jame ha kendo kumba habani to ai ingi minda ka jimbam jangi ka bahala kasni wadama ingi kren kanjuri kumbangi rungi map ye ka beles new ye badwa delam ingi shaka jimpan shoy and rate of light ingi na ka basiniyo top light ingi karpat ko try na ka jing siniyo barra ha ka jing spoon jame to ai jing suk jing sign ha ka sngi jangi Kenamba da ka jingerap ka jingis ne jame ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jingeda na ka jing jin jar baro katba ngi dang up kame lendi ya ka jingarmen Bakhuid wat ka jingwan pa jong u nom penim jangi u Jesu Christ Kotrai Jesu Christ me ubala ong ha ki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy Wat pe degi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame badha ka jing spoon jame tai khaka ya ka jing suk pat ka jinget le ka we kat kum ka mon jame mame uba im bad basensha genom la genom amen ka jing suk utrai kandon barabo renka bat pim dap da ka jinge do Christ to ngin yai markelia Hakumi ukun lambro jango bale Hakumi bakit no ka pop janga parte suketo ke bala korsha ka jingawai jango ukun lambro Kamet berkesenam jango Kris kan rian asya ka jingin bam cekut
halu jangi vai pai vai lembaga negi Eucharist Bakhuid lembaga met bagas nam jango kon jame mela pen gandang yangi mela pen koid yangi mela snap isne yangi jisu bayin shimdi pura man lagi longing longse man lagi himen ke para ke bashimna ta hagane ka mas Bakhuid ke bashong hangne hagaman jame but ke bashong jingai halaki yangi ngase Don't give up, give a shit up. You don't give us mostly. You don't give us holy calm and see. Don't give up no packaging diva bonjai. Don't give up no packaging brain basini bonjai. Don't give us no colmara king asim. Don't give us no kinjas no marway. Yesu can air like a tejame. Hal or bar ki konjame. Give a duai, give a shimenta haging a mas bakoi. I baka borjamena maniar halojangi way pay menta. I begin ang your mardia make such a scene a jingim junkie. Go Jesus away in Kalaka Mamod Yagan Pop. Bagin candid pentry, you know. Aba my God, may very way by way. When one pipe young shame, Jesu, Karko Kardoyang Ibaro, Pengoiding Ibaro, Taya Kapartay Barok away, Taya Kamariam Barok away, Kadakin on rep killing arm and siam, Abaganang Jurega slap, Jesu Ta, Yabara Karap Karyang Junkie. Ben Kodiang, Yadayang, Sumaring, Jesus, Ben God, Ben Giang, Tautamaya, hallelujah, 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 Jesus, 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 I bore, and give away, Ben Kandam, but Ben Kodia, Galonging, Loxem, Johnny, Bekradia, Bamana, King Gasem, Kedao, Junga Pai, Kadao, Junga Jingdom, Kajimbeta, Kadao, Junga Jingtarais, New Barokaway, Jesus, Beno Yakita Baro, Beno Yakita, given Siam Bamkoid, Baro, Naki, Gasem, Johnny, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thohdieng Dubai. To I ko blay badan borbaro. Bayan pen kalain but pen kadang pura dagit sakramen ki bangila yopedia kramba nginia kelalong syakata kaba ngibam da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka the pim ngu yaka kli but ker pediang kerpang ya ke jinggarku halor ki inga sem jampi utrai un karku kardo yapi badun suma suker yapi Amen. to ka kamajungu kan teng shine happy badun peni happy ya ke jingisne jungum Amen. to un pe di yapi badunai happy ya ke jingsu ka jungu Amen. bad ka jinggarku jungu balai badan bor baro uppa barukon Badumen siyam Bakhuid unhiar halo jumpi bad unsa bad pi junam Amen. Kilay suk ban bana yaka kubar babha jungutrai da ka jingim ka jumpi Isangu Yablay. Laitïa Alpusan. Amen.
Jesus Christ. Selamat